Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shnong. Ki rangba Shnong jong ka Shnong phalang mau pra bat ka Shnong mau phan sao ki baha pa po porusam jong ko Southwest Khasi Hills District harangkat ka jing senran lang jong ki nongyalam ka Khasi Students Union umdo lun circle ha ka khatway tarik Bnai nailar arajar arpway ki lalaj ban put sngaw ki tindong score jong subdivisional officer ka MEECL mau karwat subdivision halor ka jing Sniew jong transformer mental kumbasan Bnai AA kal Haduh bakini ki Tylli ki Shnong ki lahapan Shong hapadang ka jingdom ha kapor menmit kinong ilam jong kini ki Tylli ki Shnong ki liya thoru bakila depan pha da ka jing tho sha ka MEECL hadin bo uni transformer uladu no hanrei Haduh kini ki sngi nakaliang jong ki bor badai pet kimshim la patiaw satya ya kini ki jing od jing nam jong ki paj ba nong Shong Shnong bat sakawai pat ka ba khampen bitar sho ki paj ba kalong ba wat la kini ki Tylli ki Shnong ki Shongdom mentala san Bnai kinthi hanrei kat baya ka billaj pat ka office jong ka MEECL ka penpoi bai kumbo julong manla Bnai nakaliang jongi ka PSU dulum circle harangkat ki Surah Shnong jong ki Sau Tylli Shnong ndu pangmopra sang penyang pat mangmulu maupun sau nyawannya kundu bat di STO mentah kesini halor gajing lip light mentala don ki Shnong ba alut Haduh sau Bnai don ki Shnong ba alut nadu ndu Bnai don ki Shnong ba lai Bnai nakaliang jong kaseng harangkat kinong ilam jong Shnong ni Sofia halor jong kania namar la kata Bnai ru nawan ala awan report na haswa nadu para alif pat Haduh mentari 4 bio ya kata-kata semua bat mai henry ka basosi kolong bun ki kini pa na ki tan tang na kadau jong ni exam online ki kena school ki happen hap waying po mokrwat ani don ki mi pa ki don bahayeng po silong la pusa ki kun stay tang men biang ka pulih putih rina kaliang jongi ka seng kin tujur ya ka ya ki minister badi pek ya kania ka ai bor lai bat kumjuk ru ya hi MLA jongi ya dong ka than soba banin kran lang halo kan ni ka jing e jong kan ni ka dong ka than jongi khrang don ru ki Shnong ki bala yo lai han ka ba sosi bat ki poi lai kan san bet ki poi Haduh ki lai hajar nong kong poi san spa bat menta ki poi kan san Haduh lai hajar pat halor jong kan ni na kaliang jongi la lawan report menta kasni lai na kaliang jong ki la kular bang kin wara ya ki receive ki sdem khnang makin penbet halor kan ni tip antara sini lai na kaliang jong ki kisah simpiah halor kan ru dekat kom kan kular jong ki lai don ki ba ya bet hai kat kom ka balungo pat don ki ba yo tang ka tasni ru ka belai ka poi pat don ru ki bala report ki 4 poi Haduh mentah ring pet pat hadien anda ki lawan bu ya ka transformer kamno ka belai ka poi pat semua nak kaliang nak office ki angkin pelak pan kular pat Haduh mentah ki apa nak po Shnong anu kin poi ta ki machine ki la poi ki machine nak kaliang ki sawan bu dan nak kaliang jongi ru ong bangin sang kunu tang ne pan sukut tang ne henry min salek apo Shnong ru ana las mentah tayau hi saya lit kundu ya CE but engineer jongga distribution lot ne kibun bala siu lot don ki Shnong ha ni ki January dap siu pat ha po January ka arpsan tarik la dap siu ya ki belat hari ha po Bnai feb pat ki poi beng ka belat adu nyo ajar ai kan ka junungo ki no Shnong batang lat ken ni bang yawan ni kudu mta bat ri sal so ni don lai Tylli ki poi ta ka wen ni dawa pade ban bu no do metar khna ba kan suk pan siu belat ka ba ar haba nakaliang jong ka office ni yo ya ka city ban thong yo tau metar deng na po Shnong ni dap thong yo metar deng bat ni la pha ya ga ya ki ni ko ki kot kislan na ki Shnong dong ni betar dan Haduh mentah kan
uni umitari deng bagai Shnong katung bagai nek office kapak ke sti keempat menteri kam Haduh mta nak yang tungi ni sapia hajing sa bagai office kalau ai ke tiktok ni nak yang tungi ke Shnong ya ku ternyata ya nyala leru ya kata ka jing ka jang office le Haduh mta ke office ke kelam pensai sangi ki Shnong ba ya umitari deng bagai office kalau pak bang ni ke Shnong ya tung nhìn lại cầm nợ nhà thật tới cầm nợ nè nhìn lại cầm nợ ta chỉ người ta được tiền bao nhiêu lại được thôi rồi đón cái push cái bật cột cái ta cái tay dầu đây như hấp ong thì người ta ai lại mắn bởi đây bán nó nọ đây lại mắn bởi đây mà còn hàng chục cam mà cái ai sang ai balan ai quay cái ta thế là kata tahu hấp tawa nó có Facebook và phía là buku nokre là siêu được club chỉ để bán lệ cả cầm đế bán phạm tăng và giờ kỳ vây phát và phạm siêu xa giờ như thế nào na kalian trong ini cepat John ka office và nak minta ke nokre ki laiman ki masteror và ki dei ban trei kat kom ka jing tha na ka office mdei ban diman pisa sa ki pajba no Shnong ta don ki jing thut ha ka na ki lan Shnong raya ki Gede hapo yang smet trong phố gia đình nghiêm túc lá kata nama gede ke kamram cuci ki nak thalat. Dan nak kata kata ngi kan tujuh ba kepat ke office ba gede ban ong ban thai msteror ba laiman cuci ba gede kim dei ban dawapsa nak ki ban Shnong. Kalau nadu begitu terus mah ni la ai chừng report sikit Pindah tambang import yo tiap-tiap import lah story transmal. Tentang kalau transmal keluar dulu. Telah dunjing bakalah ini penting. Kata ko poin ko kam kom sa. Telah lagi nomor rai kita kibil kiba bakalah man sina min penting hango. Ba beli tang kata. Rasubu glasio. Rasubu glasio. Tikin hawan ra lah itu kirisip. Kalau lagi nungguan rai kirisip, nungguin penting. Kirisip kalau kumputing pensisa, menong kedon berkendon dengan tipi, kestok yang melak, nomor gindeng ni beripek, ni sistem pengilapan, dilarang 4 yo, tinggi hap kadon yo.